Na Rympei U ka channel nam ta ki padba ka Bri U Hynñiewtrep. O Secretary of State jang ka US o Anthony Blinken hakasing ubulay ulam hamting e ka Israel baka Iran bat kile no Hezbollah na Lebanon kila ban Thombor no Shen ka Israel hakano kono ka por bompoy perkhan ka Hezbollah kalong ka kenhun le no Bashar khaiba balaseng hakisnem ka kandai spa prapo da ka jing Kyrshang jang ka Iran kani ka kenhun le no kalayo jing Kyrshang ro na ka Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC bat bon na kirkhot jang ka kidai nakajat benriu Shite Muslim jangka Lebanon. Namar ke Iran hakasing sejan kalapan benar baka Hezbollah kan selit ban Thombor persyai ke Israel hapo uput usam jangka Israel bat banam keta tang yaki ketem sipai niki jaka sipai ke Israel henrei kan Thombor napang yakat kitan ki baka sngo bit ban sedang yakateka kam kani kan long ru hadin baka Israel kala lek Thombor bat shim ya kajing im jong no yalam ba khle du jong ka le no Hamas u Ismail Haniyeh ha ka ba ka Iran bat ki le no Hamas kila berngem bakin penhiar kepot ya ka Israel halor ka jingyap jong te unong yalam ka Hamas